Hadin balathir ting ulabba lapsan jong kaliur kam tam haka thain Sohra haka balathir ting la kumba saus ni lenter klam sange kawei ga yeng badan haka shnong Kshaid kabaha papo jong ka thain Khatarshnong Sohra kalasya Syllad haka tua kabajur kata mene mestep haka pur kumba lai baje eiei jong ka khan tarik Jylliew jong usnem ahrajar arpuar ha kawei dai berkani ka jingjia la ong bakalong ka badan bakpat namar bakam simladon kanu ka jingjia mensaw ya ki mensim briu hanrei ka tua kala sujin rat tang ya ka pelau ying ya ka berenda berkelangat nakrung jong ka ying hapang neng